Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka office USP ke Riboy District kala penmi ika Kyrwoh ban kerpat ya ginong song ki batep igi bahieng ne ka snong ba shong jong wei briu ubala khla civil hospital Shillong bakin ajing tep shaki Pulit khanang ban la ban IT ke Metïap shaki bahieng kat kum ki jingi thu jong ki Pulen haka miet jong ki shitre ku jelio aja pen riu kum ba haka porch posteng men miet lawan rai wei briu ha berni hat public health center da ki briu ki ba amla ban itu lawang bu new briu shitom bu don ka jing shitmet ke bajur namar ka jing bam dan kinu ki bawan sanrani u ki doctor kila phano sha civil hospital Shillong ban yo jing sumar ka bakham paka hapdeng ke jing alam jong ki Pulen henry ka arfratrek julio ja pen riu ka police assistance booth ha civil hospital Shillong kala pentep bau ni nong pang ula khladno akapor kum ba khandai biji sabsan minen kat bau dang sha sumar hadeng ka jing khlad jong u la penggeria ka Metïap sha ka mok room jong civil hospital Shillong namar Haduh menta ampat dan manu ki bawan kap ni wani thu e ka Metïap ki Pulit kila pen pau ba kerteng jong ni ba khlad kalong Watson kandai ukhon juga kong penap kandai berbadai nak Shillong tuber kemai Shillong ha East Kyntu Hills District kat kum kecing batai lam bodai bojrong kum basan phut san inshi barudan kamet ke pedeng kasnedo ke bedum bersnyu ubalengkon ki Pulit kerib hoi ki kerpat ikinu kini ki betep iki bahieng ni ke jakasa jong Watson kandai bakin pentep mardor saka police control room nongpo how number kandai prasan riu not prasau san iwei sau lani show investigating officer UBSI El Paryong how number nyau not san pra riu sau kandai khnang ba anla barwat jingtep yagi bahieng jong u Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya